Tini pai bat nga gede kapor nagitap jong Daniel lenong kabalay syapang kajing pelat im ka joblay ya Shadrach Meshach ber Abednego na kalwarding nyu iyang ni ya kajing pensitom ya kita ki benget haublay ya kita ki benget haublay ya kita ki benget ya kajing penem ka joblay ngine pej hagane ka jaka Kaktian jublay ka ongkom ni. Nebuchadnezzar sim ula thao ya ka durblay da ka ksiar. Ka jingjrong jong ka kalong nriu pau pru. Bai ka pengkiang jong ka nriu pru. Bala penyeng ya ka ha ka pentadura. Ha ka shnat ka Babylon. Ena kum tau Nebuchadnezzar sim ula pha bele lumlang ya kalong skor. Ki deputy bat ki nongsen shar bat ki nong bishar ki khajanshi ki rusat ki najir bat ki nongsen shar baro jongi shnat banwan sya kada kajing penkentang ya kata ka durblay ya ka ba u Nebuchadnezzar mula penyang komta ki leshkor ki deputy ki nongsen shar ki nong bishar ki khajanshi ki rusat ki najir Bakinong sensar baro jongki shnat kile wan lang ban siya kajing penkentang iya kata ka durblay kaba u Nebuchadnezzar la penyang bat kila yeng akamar kata ka durblay kaba u Nebuchadnezzar la penyang ena kumta unong perta la perta jam lokom yapi ko ki kenja benriu bat ki benriu bat ki tin Bahamar ka por pios ngeu iya ka jingput ka syarati ka bajana ka tangmuri ka nebel ka dulsimar bagi kenja jingtam baro pindam man mani iya ka ta ka durblay ksiar iya ka ba u Nebuchadnezzar lo penyeng ba uno ubam dem ban mani asa bread no yo haka ka ju ka por haka ta ka lording bala thang rehem namagata Haga por bagita ki kenjaban riu baro ki baro glios nyau ya ka jingsawa jong kata ka jingput ka syarati ka bajana ka tangmuri ka nebel ka kenja jingtam baro kita ki kenjaban riu baro ki jaj ben riu bagi tin bagi tlik kle dem bagi manni ya ka durblay ka ba Nebuchadnezzar ula penyang ti haga ka por la don ki khaldi ki bala wan ba kle mudui ki jiu ba kle tho ba kle ong how Nebuchadnezzar kos to halakata me kos melabu ka hukum ba uno briu ba yos nyau ye ka jing sawa jo ka jing put ke syarati ka bajana ka tamuri ka nebel ka dulsimar ba ki kenja jing tam baro ba undem bat mani ye ka durblay ksiar But uno bom dem ban mani an breti u hakata kalawar ding bala thang rahem don ki jiu yaki ba melabu halor ki take ki kam ki shnar juga Babylon u Shadrach Meshach ban Abednego kini ki breu kos kim shem lo sit nyeu yeme kim shem shakri ka dur yaki blay jome lemne mani yaka ka dur blay ksiar ka ba mela penyang pihang ni pios nyeu yakata ka jing ethu hakaba Uni Nebuchadnezzar ula penyeng ya ka durblay. Pika ni ka durblay ka day ka taka ngalaban ka blay tau. Ka day ka blay tau. Ula penyeng ya ka day ka durblay. Bala o hukum siya sinani ki ba haga taka singi ban penkentang ya ka taka durblay. Baro ki brew kanya wan haga taka por. But ene la put ya taka jingput ki jingtem baro. Ki brew ki day ya ka ban ya dem ban mani ya ka taka durblay tiga taka singi ha ka ba la penyeng ya taka durblay la khot ikibru baro ba ni wan nang ta nagita ki shinat juga ba bilan baro kila wan hang ta nang ta bdi long ba la put ya ka ki jingput kita ki nebel ki jingput ki tangmuri nang ta ki dulsimar nang ta ba ki jingtem baro le put hang ta But kiway ko ki brio baro ki jaj ben rio bagi thulit bagi pat lang ba per
long kilet dem ban mani ya kata kadul belai Henry long ba hapdeng kata ka hukum ba unu ubri ula dalap ba sila dem ban mani ya kata dul belai siar and thang no yuta ubri ha kata kalawar ding bala thang rehem ba la krela pa ba kan long be kabalong compulsory uno ubam dem ban mani ta kadul belai siar kajing tei jo ka kalong kabas ka remdor bahala I kum ka belai sisha Henry long bahap deng jo kita ki por don laingut ki briu ki bade ki jiu ki kerteng jo ki jiu ki dei ushidrak umeshak bat Abednego long bah kini bade kim sim na tre bandem ha ta ka por ya ka ta dur belai kim sim dem setia na belai ki tip yanu ki shekri kimla setia ban shekri ki belai tau kini ki jiu keladan ki jingai ho belai em ka hukum ka jo belai kalong ba menam tau belai tau haka pertai but menam dem ban mane ki kata kalong kasih hukum te kini ka kita bahai kata haka bakum kata ka por ke ka bajia kalong ba kim sila tre ban dem ban mane ye kata ka dur belai te la mudoi de kini ki khaldi long ba la syam ba ki jiu kim tre ban mane laingut ki don kita ki jiu ki bam tre ban mane hang ta ngasi ya thu no ka story ka babut ba unius im Nebukadnezar lokhot yau Shidrak Umeshak Abednego hakmat jongo wang hatu kalong niam ka shisha ba pi laingut phim tre ban dem ban mane ka ta dur blai hakapor bala put ye jing pot jing tem lani ya ka bala la pensawa ye jing pensawa haka ta jing pen kentang ye ka ta dur blai ba phim simla dem ban mane phim simla dem ko siu ban mane hato phim sim ting mo ye ka ding ka bangala khela pa hangni namula khela pa ka ta ding bala thar hemba kalawar ding te kini ke shekri ke jong blai Shidrak Meshak Abednego ki jibab kumni skap ka dekhot bakhan reu ngan kham jam state no Shidrak Meshak Abednego ke thu bai ke la ong osiem ko Nebukadnezar siem ngim don kaman jibab yame hakane ngim don kaman jibab yame hakane ki ong pi kalong ka ba ka jibab ka ba makiru ke jibab namar balai lo khela pai ka ding haka jaga ba kenyu ha jaga ba kin shifting kim shifting ki ong ban kos im Nebukadnezar ngim don kaman jawab yemi hakane kong biang kumni lada kalong kumta ublai jingi yau bangi shakri ula ban pelat ingi na kalawar ding ke bal thang rehem ban baun pelat ingi nagakti jame kos im ki jawab da jawab ke bas mutnat hanu kata ba kata kalong kyong kos im ngim don kaman jawab yemi hakane lada kalong kumta bamen thangingi ka ding ublay jingi bangingi shakri ula ban pelat ingi na kata kalawar ding haleluya haleluya ke ka bangi yo I hangni kalong ka jinget bari ka jing shania jongu Shidrak Meshak baru Abednego ki shania scam ki nges scam laga de ki bar sha bread ha kata lording kinam shifting Nebukadnezar lo ong pa hangte khmat ong ba we yu tau blai ubala ban pelat ya pi nagikti gi jonga pi mata shum tala dan pa ka ding hang ni ba he balong ba phim shifting ni ka ding an bread ya pi po ding baru bala ban pelat ya pi nagikti jonga makat usim badan ki sipai badan kita ki mo ki nongile go shekai we bala ban ile we bala ban pet nagikti jos em dan Henry Shidrak Meshak Abednego ba ublay bangi shakri ula ban pelat yangi nagti jomi kosim bat nagatalawar dingru kamamela thanrhem ublay jungi bangi shakri ula ban pelat yangi haleluya hatong abat pi ko kinmen ki para ki perwenge kini ki longi singi ki ba ong ki briu jomblay kalang ka prathai ki briu jomblay singi ki ba ke singi ki ba kalaban wan ka jing persitam Kristan kalaban wan sibun ke enrai hatong inut nem yakban yengs kem hapdeng ki jing tenju ki ba medeng
Hatong ila ne man yang scam habne kita ki por ki shitom. Hatong ila ne man yang scam. Mo kumni kumang ihang ni laring la don syaka jinget ki scam kum shirat me syaka beniko. Ngin ong ini kigintin. Naman uni usim Nebukadnesar ulong kum syaitan. Berong ko syaitan. Ublay bangi syakri. Ulaban pelaj ingi naga ketiga jome. Bat naga taka lawar ding ka ba memel tang rahamba. Ula ublay jong aba jong pi. Nginam dan kaman shifting. Baik nginam dem setia ban mani hagi taki blay jome la naga taka dur blay ksiar ka ba mela peniyang. Baik nginam la ban dem ya kano ka blay. Ngim la ban dem setia yu no weipat ublay nalor ublay bangabat pi ngila dem bat ngila mani barto long Jesus Christ. Amen. Amen. Ngin dem tang hauni. Pai gun sin ki briu tang namar ban yo ya kano ki dem ki penrit no ki penjam no ya ka joga jing em namar blay tang ban yo ya ka jing mentoy. Ngai nuksana manta kom u iso hakapor lat ngan hapor lat ngan wan bemrat namar de nong bemrat. Uni Jacob udai ba shongaying ba rebjur kumta uni usulum usulang gi jur chetjing sheta dadang hakapor ka ba uni isor wan pai na ga jing bemrat hei ba jaklong ba ulat tangan laso tangan na duga kata laso sliang na duga kata laso kuman yap no namar ka jing terang upan na upan serwa upan shit na uni Jacob sobhase para nomor 2 right ailam se kata ka serwa ka jongme yang namar ba ngala sliang ngala terang namar ngawan be merat uni bede Jacob buitu namar Jacob ka jingu joka kalong unong syukur ka kentin Jacob ni ka meaning Jacob kalong unong syukur te une Jacob ko ba unong syukur ulekum no wang lada medino ia ka jinglong handman jome hanga ngan ai hame ia ka ne kasruwa lada me long handman mame nga long rot nga la ne long para mga ngam ai uni iso wang tolong handman na mame mudo dino ia ka hok long try la jong bang tolong handman na mame long rot na nga ti to ai ne kasruwa uni Jacob namar balo sutu balo lada ai ka jinglong handman ti lo ai kata serwa bundi itu iso hagi syau de iso belakang kong henry namar ba ubutu persyang ke bantu no ejong men de kata de ulayo ne ka serwa bar henry kata de nanu kata ka pol ka bible ke itu ba uni iso la du jing ka kuno blai kadai kata ka jing baklang la binang ba bandino ia ka jing long handman bandino ia ka jing yang hok long try kalong ka babakla hadu kala kata ka jing ku ka namwan shu langin le ha kata ka dur te kai ka banga pai menta ha ka ne ka pol kalong ba shepa mo shidrak meshak abeneko ba kem shima shepting satia ia ka ne jing brengem kem shela shepting satia ya utau Nebukadnesar sim belum ha ka dur jo syaitan bat kilong ni kikentin ba nginom dem nginamani ya kata ka dur blay jome hendangin mani tang yo blay bengi syukri menengai tu pi ya o iso ba tang ban yo ka serwa hapen dem no ilade hapen rit no ilade hop ai no ya ka jinglong men la jong kada long baba kala la bandu jingger ku hendai ni syedrak mesyak abeniko kinam dem bat kinamani ya kano ka weipat ka dur blay la ka dur blay ksiar la ka dur blay do rupa lane ka no kinam dem mani handai kin mani tang yo blay Jehovah baki kelangai bat nyi mentang la ben ong direct kalau ngidon lai person hawe blay uju blay jo Daniel ju blay jo Shadrach Meshach Abednego ude ju blay jo Abraham Isaac ber Jacob long ju blay belong min mentasyon jukur belong Jesus Christ upau hanga berpi dakadur ka jo Jesus Christ amen Jesus Christ uday hi ublay namar ba don tang uwe ublay henry haki lai person ublay kupa blay kun blay mensimakut
Blek pa be kun belum mense koi. Kamde setia ba ujisu 4 don haka testament keberem. Kamde setia ba mense koi 4 don haka testament keberem. Nama ude ujuhi ublay. Long kemangi peju kanega met ke jonga. Piu I kanega met jonga. Henry hapo jonga don kamensem. Pi ka don kamensem. Hapo jonga don kanega jimut jer khat. Pi ka bangalak ban sutu ka bangalak ban ki ngal ka bangalak ban em. Tang kani ka dos jonga klem ka jingem kanuma setia ban ki ban ksai. Nang ta shushu tang ka do ban ka jingem klem ka mensem ngamla ban ring mensem. Nang ta da ublay ru long juhin rei haki lightly ki jing tray ka jing o ublay pa ublay khun ublay mensem khoi. Ti ngimani tang yone. Amen. Ngimani tang yone. Nginamla ban mani ye kwe pat. Nganong shushu sa kwe ujisu ong kumne. Wang ba pimla ba sikri arkenra yo blay lani ka spa. Pimla ba sikri arkenra yo blay lani ka spa. Ong laman ngai tikintin pimla ba sikri arkenra yo blay lani ka spa. To mentang iso tuang ta. Wal ka spa ro ka presyang ban long blay ha ka jingem ka jingi ki brew. Kamu bangin klet no yo blay ngin buno shedin yo blay ngin ye be no tangi ka spa. Kataru kalong ke ba penduk jing em ya ka jing em ka jungi ha ka jing omen sem hoji ka spa ngi don kam om de bangim don kam om de bangong isu bret no igi spa em handai kalong ba ngim de banya be palat ya ka kam palat ika spa ban yo blay ngin bu ning kong yo blay ngin bu ning kong yo blay khmat ngi sabu ike baro shedin amen yo blay ni ko ngin bu khmat te de hang ta ba kan wan ka jing ka khu haga jem ka jompe o shirak me shaka bini ko ke mal jangan itu ter namar mene long ba ki ong yeme bu khane sar ge ba ngim non kaman pen ban jubab yeme haga ne la kalong kum ta long ublay jingi yo la ban plat jingi na ka ti jome ko sim lan lemne na ka ta kalwar ting na do shushu la bret shishaw nu u ne bu khane sar long ula bitar tang chu snyaw ya ta ka jing jubab jong ki le kalong mar khong pong ka jing mut jong o lebih tar tenge haba lebih taru si em badan bor la pen hem arsya iya kata lower ding kata ding ke bala thang rehem bread khambun ki ding pen me khamjor nang tabde nama ka jing kirki jong si em ka jing bitar loko mi gitu rang ba sipai berang ba to khom to te un shirak me shaka beniko to bread sesnan ha ka ne ko ding kumta gini ke rang ba sipai ba khan bhalo hangta Klashim, sa pulina na Bible kani kalau nang balai Daniel, mau nang balai kitab Daniel. Klashim asyak masyak beniko kile kum yaki kila bread no sesendan hak kata kalau ding kalau terhem. Keding ba klang. Kata keding lor ding ke mulkat no. Kam ding tangkat ni ke ying. Kam palat bani kani ke ying. Kani ke ying bangi syamangi. Ka jing jeliu ka jing he. Ka bala thang hem ba de keding. Hendai ke ba jalong ba ha ding bala bread no yo shirak mesyak abeniko hang talor ding kada ka ding kala jilia ikitu kisipai kala yap shabar juga luar ding kim cuma hap satia sepo reki yap shabar henry shirak mesyak abeniko kala hap po kala ding henry ka jing kalong kane bala bread laingot uni ko kanisar la pekai nang ni jrong ya kita ki laingot bala bread hapo wang ita ki rangbang tau hatungim sila bread laingut kiong hawat kos iem te balay bangi bread laingut mentang yu isangut uwe na bleng jongki ulong kum ukhun yu ki balay bal kini baro laingut baro sangut kia yat laingut hapdeng ka ding kim sila ing rum habala lay pej ang ta shisha kalong kum ta hari kita luang yan ka kentin wang ko shirak mesak abeniko tuan kiu no sene hari kita sidrak mesak abeniko kelawan kiu no sijrong jo kalawar ding kalau kum kepep batang brio te enelon kiu sijrong jo kalawar ding long aba pe yaki nyu kri kum ing rum kini ki jan kinep ki kum ing rum nang ta kan ni ka mer ka phat baro omdon rum kam smading rum kading kam don bor setia halo kemet halo ki jan halo snyu jong shirak mesak bat abeniko haleluya namar ublay don dekat bat ki te nama kata kane kalong ka wei ka jing pan silur yapi yang
hakini kismi ke bakadu habu blay udon ka lianga jonga bar ke jongpi namagata lada ka don ka ding ka mun penjot ingiru kan ka ding kan mla setia lada don ka no ka mun penjot ingi la ne ka mud lekom no ingin rei kan mla setia nama blay jonga jongpi ulo ba don bor banyada bat ke juga berthei wat ka ding ba kan berthei kan mla setia kat kum kin joblai haleluya ladon apo India ki Kristen ki ba shitom Basha thang dengan dingro nang talada na keleng ka perthai ki jing pensitom benyi ki Kristen but ngech kem ba shen ki sajia ki jingjab ba per kham tame ka jing pensitom kan long ye ki Kristen ba kiong kini ki RSS ki seng shit niam jugi Hindu kiong ye Kristen long deben khang bai ne ye ki pade deben flight talong ka jing ngau juki te na makata ko khon jong blai ngila bandon ki singi ke khadu ke ban jang imtep tamba tango e long ba tongin long kom shirak masak bat abeniko ki ba khlan ka jingai ki ba khlan ka jing shakri blai ki bam ting ye ka jingap ki bam ting ke ye ro ja ka ba ja yo blai ba ki langai ki nom la ban phaidin ki nom la ban ino yo blai hadilu iyo shirak masak abeniko ba kilami na ka ding kim sima sma ing lene kim sima don ka no kajing iuding na kajing kajongki la ne kajing mong kajing mensau la ne kajing kano ka dat ding te kelapin kelak hongpong si sendan ni kana hukum jong Nebukadnesar Nebukadnesar apin sisya ba pleng ublay jong Shirak jong Mesak Abednego ulang ublay wadan bor kam palat banyaw Nebukadnesar mene hakpor ba sedang wong ublay ubala ban pelat ye pi na ki jonga amdan setiap ublay wong bala lalu beri dan bala Henry Hedin kata la syamba habala breda poka ding kam lawan ing yang Shirak Mesak Abednego menta bade ulah syam upen kelano ia ka jingkren ka jung wong uno ubam dem bat bomani ia ublay jong Shirak Mesak Abednego ong ni an ot lang khot lang khayaki ba en penlong sen rum yik ying jong ki namar om don wi padu blay ubala ban pelaj kum kani karukom om don uno blay ubala ban pelaj kum ha kani karukom om don hi ublay jonga ba jompi hoj ni emini siba khadu nrai hoj kila ngila ban kumong ini kini ki jong Shirak Mesak Abednego lada ngiabru compare lada kamlong komtaro compare te nrai nginam dem nginamani ya kita durblay ba mela peniang durblay kesear nginam dah. Tomen ta karawan ke jing pensitom Kristen. Hato ngin paidino, hato ngin su demno ya kita ki blay tau nginam la setia. Kadon ke jing jia kumay thu de ki brigu joblay hapo Rusia kaman suwa. Hang taro pensitom Kristen hi. Lomba don si pongut kita ki brigu joblay ki Kristen kita ka jaka. Te kini sipai juga Rusia kila laulung kuj ki payat lang ba utha hangtai ka don ka yor ka bali sesundan but nang tam de tang payat lang kuj kumta ka don ka jaka ba kham jilu su ka pung jong tha phanga mangta balabul pa ki jan ki was a chabar lale pil let kiong lale pil lenno yo do Jisu jong pi hakimi kita ki jan ki bas a ki don hangtai hakimi kata ka ding ka don hangtai Harila na Finland, yaw tau Jisu jong pin sayap hagadik umta. Te had rapor kila yayat kita ke brigo joblay hapdeng kata ka jing lungkut la yat au tha. Te hajing kriat lang ba kat benang slam kinang kelayong. Namar la yong kalau mar kiu ko stamput sene kelayong ke snam kala dai no ke snam kala lang no kam shu kala no. Te ubriu la banyap tang sipang. Te had rapor lang weni kirang ba sipai lui ya ki spotri ki pansniat kile her saudong jong kata ka tliu kata ka ka ba priyang ida ki briu jong belai ye Kristen. Hari kata ni ke wajak long ba kini ki pansniat la weu briu yap ha kata ka jing kriat kani ki pansniat ke penpong ya ki bat kila yap nong tabat ka mansim jong ki kelait no sitei.
Te baru kendai lawai hawai kata kapan sengat kapan pong kelai nang yap. Ha ka kadu udon we pada umla sya ya kata. Paidin no ngan lenno yo Jisu kana manisyu yo Jisu so pelat im yang bad kum ta kala pelat kloi yo kala ai ki jan ki bas ai ban pen pong yo tam na ma kloi ban paidin no ba kloi ban lenno yo Jisu nam tre syu yo Jisu ha kun tat no Jisu la pen pong la lat im hanai to rang ba si pai ulan lungo ong balai uni we hajaka ban yo ban pong da pan sniat ta ki angel ka wan ra ban pen pong uni bre ula du no e pan sniat amar ula len yo Jisu ula lit pong no pen mani ki jan uni ula ba si pai ngalong Kristan menta biar dala de hadak ula syang ta hadu man yap bat kata pan sniat kala pong pen man haga klik jo to si pai bayu I la ka jing tu pau ba ka angel ki jo blai ki pan pong pan sniat ya kini ki beriu ke job lagi Kristan kita keloi ban len ladi na ke banta ke kerteng ke jong tra Jisu te ko ki kon ke job lay lada jia bangiap na ke banta ke kerteng ke jong tra ngin le che beneng na makat bainong ka jongi ngin yo hang te beneng amen te ko ki kon job lay ma pi nang ni mo ko aram ke jong ma pi barok kam jer kerteng lut te pi treshitom pi shikriyo blay ladan kendiat ni don sibun ru compare hang ni ka bangai tu in ka story kalong tang laingot na pedang baro kata ka hima Babylon baro kle dem ka dul blay re tang laingot Shadrach Meshach Abednego kim tre ban dem ya kata ka dul blay siar ka bau Nebukadnezar la penyan tang laingot ka ber kendiat Jisu hang ka baar ngot ba laingot tia seng agar tenga jonga hang tangan don rekat bat pi amen hangi pidan tang arngut laingut u compare hari tu tiba ka jingdon ka jong blai ka don bat pi ka shong ka donut ka shong ka mensim ka shong ka jingem ka jong pi ha pi don ka jing trang ka jisliang ban mani yo blai kata long ba kham kongsan ban ka bagidon daki hajar daki spa hari ka jingem jungi bade kam dai ka ba ai telut hakmat jong blai terima kata mentoy ayu lara ka jing mani blai ka jogi briu ki mani blai re kam dai setia da kata jing shakri ka ba nadu ka donut nadu ka mensim re ki mani pen banda ka ba pen shit pen sngan yele de da ka ba di kendiat ti gitu baro kilong lin ngalaban ang ba ka ba good hi kalong shadu job Jisu sakan taj haga sini ka ba khadu ulsoong hilet no nanga pi ka ba jutre kam boman mangi ka tray ka kam ka jobleru nyaman le nadu ka donut amde tang malumala nyaman duai nyaman sa jingit nyaman tilu da khamat joblei nyaman kendu ila ka joga jingem na ka banta ublei lemna kum ta ka man toy setia Jisu ong em hang tu ka gospel Yohanes lenong basau Yohanes long basau ka ba polai terter ublei ulong mensim nama kata ka day kita ba maniu ban mani ha ka mensim bat ha ba shisha number ko pa awat ke kum kita ban maniu o Jisu iya ka to kan thainang Samaria tenam kata to ai ba ka jing mani ka jonga ba ka jong pi kan long na du menta na du ka donut na du ka mensim ka jongi nginam ong setia namar kiwe ki telot ngarungan telot lang em ni dewan pen klanya la ka jong ka jing em amen nginam sya ka jing telot amar bela yo kumnur ka por kan poi ha ka ba ngkat ba nginang ile kai hene percay ka jingwan jo tra Yesus Kristus ka wan no kloi kom tangi sadu no ya ka ban lek lem trai ngan pai ne por Matius arpusan kalonong bat ka khot ka ba khat lai Matius arpusan khat lai ki to ki gintin ong kum ni nama ka ta tu shirai nama phem tip lem ne ka sngi lem ne ka por ba uwan ukhuno breu ong lamat ngai ne ki gintin nama ka ta to shirai naba phem tip lem ne ka sngi lem ne ka por ha ka ba uwan ukhuno breu phem tip ngarungam tip goi thui pi ba dia barahi kaji pos niu ka jonga ko ngata kaji pos niu ko lomba ngem dei ya ka ba ngen buri e ka tin joblai lengin han krenbe ya ka tin ka joblai ngin krenbe ka jing shisha jonga ne ka tin ka joblai kanang ba
ngin lat bat kibriu ke biasngo ngi ken lat hagi di kesi ke kadu ngia ban chimbe purana ni nga posni ba tangam te padu katno ka jero ma posni jonga te henry ngi de ban chimbe ga jinge khle bangin hikai ka ni ko ma ka de ban hikai ko ma ka de ban long lem no kum tangin ma ban poi se ka hima joble la ne kitai we sngo ngi kinum le chibneng ngi spen e ga por ben je seng penut e ga por ban hikai ga tin joble ngi penut e ga por hakaba pendep iki kam joga balang henry hakaba kut don away ban le chibneng kam toy ngi du no iki barok jing tre gi juli henry to ai bangin nom kum ta kawan kata ka post ni hanga klong ba ngi day ya kaban krenbek iya ka jisha claim the rich no you know claim the rich ka no ka jikai ka bade ben hikai be ka jisha kisi ba khadu mdan torsu lada kadang don ka porte hoj hikai suki henry he bakala dei ka por singi ba khadu habi kai tung ya krin jawlai khanang bangin ya page call ngin paging mo je prakhat bangin poi siya ka ba penjanai ya ka jim ka jungi number 3 in 1 bat ni ban leche beneng amen ka mission ka mesim ka junga ka kren barabor kalong ba ngin penyeng yo briu baro ba jana yo kris puli bat nga nang tai na ka sithi sya kinong kolosai hang to pinyo I ka sithi ka jo pol wong ban penyeng yo briu baro ba janai how kris jesu kalanong ka maningkong bat ka khot ka ba arbo pra kong kom ni sap Kolosai lenong paningkong arbo pra ka record. Ya ubang ya lap dag basneng yu briu baro badag bai kayu briu baro haga ji start baro bangin yo penyeng yo briu baro bajanai how Chris Jesu. Syaka bang tray minute ru dag pen ka ba kom kata ka jing tray jong o ka ba tray borba hanga. Ong lambat ngai ka dike dokar arbo pra. Ong lambat nga pila sem try petang turtat yo bang ya lap daga sneng yo briu baro daga hikai yo briu baro haga yo start baro bang penyeng yo briu baro bajanai how Chris Jesu pikata kalong kakam joga balang kalong kakam ka jong pi kalong kakam ka jonga bangin yo ban hikai ngini ban lap ngini ban sneng yo briu baro daga yung start baro bayo penyeng yo briu baro bajanai how Chris Jesu amen kadalong ka kam ka jong pi ka kam ka jong I mapi ki balan ki khun mo ki khun piro piri kai la jong ki khun ong nem ka tin yo ba ko ki kimi ki pa wat pin bitar ki khun to sap ja ki ka ji kai jing sneng utrai lada ka ong kadai ka kamram jong pi ki kimi pa ban hikai lem mi ki khun ha kalanti ka jong utrai lada kila hela sanru hikai ki nang ta yesu ka dei jong ka kamram ka jong pi ki bla khamsan ha ki ying mane ha ki si blai ne ka no ko por ban hikai lem ya ki parabengai ki bedang khamret baki nya ya kalanti ka jong blai amen ban ya kalanti ka jong blai te nama kata kane kade ka kamram ka jompi ban lap ban sneng ban hikai yo briu baro ka jistal baro ban penyeng yo briu baro bajanai Chris Jesu pila da pisim yala de kumunong sharai piawan pej bakini baro ki bangai apo jompi kinlong ki bajanai hakma jomlai amen kinlong ki bajanai yala deru ya be sa jingjanai ya kiweiru to yarap lem bakin yo long ki bajanai how Chris Jesu amen pigin ay long ka kamram ngapuli menes ka ushirak mesak abiniko ka jin silur katto kim sim la rich kim sim shifting sa tiay ka jingyap kim shifting ke baro mga kentu ye piru kumju pim de ban shifting hagini sngi pim shifting sa tiya ya ka jingyap pim shifting ye kibriu pim sim le ranyu ban yalap ye ka gospel pim sim le ran sa tiya ban kren pim sim le ran sa tiya ban pla yaw blay pipi shakri pe u shirak mesak abiniko hakmat yo sim ki amba wala kalong kumta ngingim don ka man jawab ya me ya kani
Henry blay jungi bagi syakri ula ban pelat ingi nak ketijo mai ko siem lamne nak keluar ding ba mel phang rahem ba blay ula ban shisha kanta barkel la shisha bat katakan hukum jo siem kala perdet hukum jo siem kala kompong no nak daw ko jing selur jong kini jong sidrat